khot beningkong hado ar pholai ki Parsi bat ketuk ne ki start an ki ba lawan na Jerusalem ki layalang saudong ujisu ki layo I badon ki senran jong u ki ba yabam jingbam da ki kti bam khoi kata kamot klem thet ki Parsi bat ki ju baro ki bot ya kedostor ki longshwa kim jubam klem da thet bha yela ki kti haba ki lawan na yero lemda ki somshwa kim bam ki bot bon ki way pat ki dostor ki ba ki la yo pateng kum ka ba sa yela ki khuri ki khiu ki khuri tama bat ki jinthya kumta ki Parsi berkistar an ki la keliya jisu Malaysia ki senran jome kimbo ya ka jinghikai bala ai pateng da ki longshwa jongi hanrei penban ki bam da ki kti bam khoi u jisu ula jubab yaki u Isaya ula yathu lupa ka badai shapang jongpi ki riu arsap u ong u blei kini ki breu ki burom yanga da kar myang shentur ka donot jongki pat ke jengai nanga ki mani thala yanga namar ki hikai ya ka an thau breu kumba ki long ki hukum ublei bat u jisu ula ong phim ken snap ya ka hukum ublei bat phi ko ngu ya ka dostur ki breu bat ula pun bot pidon ka bot sian ban ya lat ya ka an ublei khnang ban penne yela ka jong ka jing hikai Naba u Moses ula hukum to burom yala ukpa bat yala kakme bajar u bakran persya yala ukpa bat kakme udei bensyaya pipat pihikai balada ubriu udon kaba udei benyarap yala ukpa ne kakme uong penban kene kalong korban kata kamut ngalak terwa ha uble ulat na kabayarap yela ukpa ne kakme da kumne phi pen le no ya kaktin uble na kabenta kadostor hiar pateng jongphi bat bon ki ki ba kum kine phile nangta u jisu ula khot byang ya ki pat ba bat ula ong haki to sngap yanga phi baro bat to persang bersngau tho umdan nabar kabarung hapo jong ubriu kabala ban pentingit yeu penban de kata kabami na ubriu ken kaba pentingit yeu lada uno udan kiskor ban sngap to unsha skor haba ula no ya upat ba ula le rung hapo yeng bat kisenran jong u kila kali shupang kadi ka Parsi phiru ki balun jingbot kum ki we pat mo u jisu ula ong haki phim sneu tho amdan ka barung ha ubriu nabar kabala ban petingit ye u namar kamlet ha ka donu jogu hanrei ha ka nirba bat nangta kami no haba lejrut nangta ula penbot kata kabami na ubriu kata ken kaba pentigit yeu naba na sapo na kadonot ubriu kimi ki jingkwa ki basniu ki bayalam yeu ban thot ki bayalam yeu ban tu ban penyap briu ban klim ban kwan lalot ban le ya ki kam sniu harukom ka jing syukor ka jing klem ran ka jing pihun ka jing that rong ka jing hangame bat ka jing matlop be baro kini ki jing snew kimi na shapo ubreu bat ki pentingit yeu ko parlok ka gospel ka bamta kasngi ka kantu yangi iwe pa iwe bangi de ban jan sha ublei ngimde ban long kum ki Parsi bat ki start an ki bele tang ban thau ye ki we hanrei
Ujisu hakani kapor ukwa bangin kela kabambot omtang nakarmiang shentur bangile menle banpen ihok yelade hanre ukwa bangin kela hot teng yo i kibreu ba kimle jinga seng hanre yelade tengile bat ladang yo i ya kiparlok ngisngo he khmot yelade mo ngisngo batang mangihi kibyang kiwe kimbyang hanre ujisu ukwa bangin khot gin werlang yaki ha karukom kababha ublei kwa bangin long kibreu kibabat betang yaka an hanre ublei ukwa bangin long ki kristan kibashet rahem ujisu ukwa bangin kela bangin long ki kristan kibabha amtang nakirmiang shentur hanre kumjuro na kikam kibangile yo ihi kini ki Parsi anda ki yo i ya ki senran jong ujisu baki bam ya ke jing bam klam da thekti hakata kapor ki pet tang ya ka point ka ba kila ban wo nya kila ban wo dong yaki hanre kila ru ban ong hakarukom ka babha kani ka jingmut jong ki Parsi kilong ki ba sniu hadu kata man kapor kiale be banwat ye kadaw ka basniu hoot ngiru ngila balong kum ki Parsi khamtam le lada ngile jesang hakasngi ublei tingting ngisngo he khmot ilade mo ba ngala le jesang hakasngi ublei ba lada ngi kiwe ngiale ban kran ben yaki hoot hakaan la tho bangi de ben le jesang hasngi ublei ngi de ben burom ya kasngi utrai ngi de ben pelong ya kasngi utrai kasngi ka bakhoi hot kede ka kamram jongi ru bangi de ban khot line kiwe yidi ban khot yaki hakarkom ka babha amdei bangin kran ben yaki amtang kata hanre ujisu ongru amtang kata hanre ujisu ongru umdan nabar kabarung hapo jong ubreu kabala ban pentingit yeu ban de kata kabami na ubreu ken uban pentingit yeu hakani kapor ngan shuai kum kan nuksa kabaret Siong teng haka jigim jongi ngi yo osngo ya ki jingja lai phojat teng ki kibreu ki kran sniu ki donru kibreu ki bakran bha hanre ka shong hangi kumnong in sim yaka ho ya ka jigim jongi bun sir ngi yo sngo hi kibreu ki bakran sniu yangi teng ngi yo osngo ru ki khubor ki khana ki e ka bambha lane ki khma jongi ru ki la ban kumpen lane kum yu i ki basniu hanre ka shong hangi iwe pa iwe kumno bangin le ban pen kho yelade gemde ban bat sa ki ka basniu ka ban pentingit yangi haba kisanran ujisu kilayo osngo ba ujisu uong spang kani ka kantin ba ke ka bami shaba na ubreu kataken ka pentingit iu kila kulma jingbot bat kila kili iu ujisu ulaong na ka donut ubreu kimi kiljingkwa kibasniu kibayalam iu bantu ban peniya breu ban klim ban kwan lanot bat ban le ki kamsniu har rukom kajing syukor, kajing klemran, kajing pihun, kajing that rong, kajing hangame, bat kajing mutlop biet. Baro kini kajing sniu kimi na syapo ubreu bat kapentingit yu. Nadangi pe saudong haka imlang salang. Ngiyo i ba kidon kibreu kibareu spa bandangi, kidon kibreu kibayo kibakot palat bandangi. Kibreu ru kikren ba uta lane kata kabreu ko spa bha te ke ba phio asngau na skor kam nam pentingit dia ubreu hanre lada phio asngau na skor bar kata kakta ka donut jong phi pisdang ban bishni bat pisdang ban kwa ya kata ke ba udon nangta ka jing bishni jong phi kata ka jing kwa jong phi kay lam nya phi bantu kataken ka pentingit ya ubreu bat kata kapenle pop yeu ublei ula ai ngi ka khmat ka baitanat ula ai kishkor bangin yo asngoi ke babha
ula airu kesentur bangin keren ya ke kaban pen singobha ya ublei handrei da kini kijing a ja ublei hi ngale pop man kapor teng ladang yo sngo ke na ka skor jingi kata kampan le pop yangi shong ladang yo sngo ke phangki wei but kata ka skor jong phi lengba phi yo sngew kata ka shong ka dono jong phi but kayalam ya phi ban bishni kayalam ya phi ban penle ya ke ka ban penja buram ya ki breu kata kin kalong ka basniu bat ublei kwa bangin le ya kata blei ula kurkhu yangi hadu kata ba ula airu ya ki khmat ki ba itnat bangila banyo I ya ka jing bha joku bangila banyo I ya ka ne ka perthe ya ka ne ka maryang ka ba itnat ka ba ula bo bat ula seng da ki khmat hi ngila banle kam isnei lada nyo I ki breu ki badok ki bamdon ka jan ka nep ka babyang ningkong I ishwa da ki khmat nakta ngile ki kam kata kin ka de ka kam ka babha bangi yo I bangi le ki ka ban pen sngew bhai uble handroi ladang yo I ki bejepo na ki khmat jogi bat kata ka yalam yangi ban pen le pom kata kalong ka bam khoj ha ka gospel kat kumba Matthews le nong ka pesan record ka baat phonyo hadu lai pho ka ong phila yo sngew bala ong ha ki long shwa jongi wat klim ngapat nga ong happy jar bapet yala ka kanthe but ukwa braya ka ula klim lupa yaka hala ka donut kumta lada ka khmat kamon jong phi ka penle pop ye phi to khlau no yaka but to bread no ka khambha ba phindu ka we ka dukhot met ban yakaba ka met jong phi baro ka we kan sha bread hapo dujok lada ka khti ka mon jong phi ka penle pop ye phi to ot no yaka but to bread no ka khambha ba phindu ka we ka dukhot met ban yakaba ka met jong phi baro ka we kan sha bread hapo dujok ladang ikran ke ka babha kan long ka babha baladang ikran ke ka basniu kata ka mot ka donut jungi ka jimut jemput khat jungi ka jakhlia nakani ka daw ujisu ukuntu yangi iwe pa iwe ba ngi de ban kho ya ka donut jungi ngimde ban long tang kum ki pharasi bat ki sadusi ki ba shule menle pen I hok ikibreu handrei hala ka donut handrei ha ka donut jongki pat ki jingai bha na ublei teng kila abandon ki breu ki bamle jia seng handre ki kham khoj bana ki to ki bele jia seng hoj ngide ban khot ngide ban kerpat hi ki breu ki bamle jia seng handre ngimla ban yo ben yaki ngimla ban chupet ngimla ban chuper khat da ka jingmut jungi ba une ubre ukmle jia seng menta kasni kata kamut ude unong pop em barok ngide ki nong pop ngidon kami utrai jisu tungin phai shu jisu na ka do not jangi baro bat ngin pen im yala de ngin pen im ya ka jinglong kristan ki bajanai